Tan. Tan.
ngin shim kanambar life away. Dak men sim jong kejing sngungu kejing ro yoblei ko han men ko para ngialum lang ha kene kejenmet kamit pengor Christmas kejungi kamit kebadap dak kejing kemen kejing kermen kamit badap dak kejing ber kejing isne kejung blei yang iwe paiwe ha keba ublei dalade uwan ha kene kepertei Banshim ya kata kejing long breu kejunga kejung pi tang nakadau jong kejing berkejing isne kejung u bau kwa yangi bangin laj em ukwa yangi bangin ilong kawe biang badu hadin bangi la lepop te kumcha ko han men ko para ha kene kejen met token nginaiti yalade how bleu pa bleu khon obleu mensem ngishim banta ya kene kamas ko bkhoj da kejing rublei Nang bau Jisu unwan rong hak danut kajunga kajung pi
kenang bau Jisu habang yelong away badu un penkela yangi bat gajing penkela gajing uyangi ngiyok kijing gajing kerku ha gajing bamarwe jungi bat ha po kiying kisem bat ha kabalang hi barok away tekum ta ko hanmen ko parato ken nginai ti yalade hau blai ukpa jungi ha kakateng ukpa badukon badamen sembakon amen ka jungi ejung tra jungi o Jesu Christ bat ka jungi jong ublay lembar ka jing selok jong men sembakon kendon rengkat bat pi baro rengkat bat biru Kohan men ko para how try Jesus Christ ka Christmas kadai kapor kabadap da ka jingkmen yang iwe paiwe habaro ke jingleniam ki bangi rakhe ha ka jing jungi kum ki kun Kristan bat kum juru kum ki Catholic ka Christmas kadai kapor kaba sneu kemen kapor kaba sneu tiang kapor kabadap da kata ke jingshai kat sabangi lek kat sabangi pai berkum juru haba ngipej haka imlang kasalang gejungi nadu kasngi keba ngisdang ya kadaven kamtame habang ilasdang ya kanovena jungi dangi lek saka liang kamon jungi saka liang kadiang gejungi ngiyo ya gejingshai keleng ngiyos ngeu ya gejingruai kiba ai jing kermen ki jing ruai kiba ai jing tengen bat kum juru mangi ha kane kapor adven bat kum juru kapor ki khandai sngi ki por ki bangi duai novena ngi duai da ka jing rublei ngi duai da kata ka jing nget ngi duai hoblei da kata ka jing shania bau blei nuan banrung ha ka donot ka junga ka jongpi kan la ka diai ngi la pen khut ya la ka jong ka jing kan la ka diai ngi la pen suba ya la ka jong ka donot ka junga ka jongpi da ka bangi simbenta ha baro ki jing leniam da ka bangi simbenta ha baro kis neutrai bat kum juru ka novena bat ka jing yat karol jungi haman lagi balang snong ko hanmen ko para kanai kamit kadai kamit ka pamanga mapi ngiwan bansat kemen da kata ka jing ka jinget ka jing shania ya ka bor jong ublay namar haka Christmas ngi yomat ya kata ka jing IT ka jong ublay na ka banta jongi ublay ubalat haw yangi uwan ban shim ya kata ka jing long briu uwan ban sha ya kita ka jing sha shitom uwan bansha ya kita ke jing uwan ban yomat ya kita ke jing duk ke jing kerdu uwan ban yomat ya kita ke jing sha kentat ke jing sha ban beng balai namar ba ublay ukpa udap da ke jing yang aba depi namar ba ublay ukpa udap da ke jing isnei yang aba depi namar kane ke jing namar kane ke jing isnei ke jing blay wala pha yau kun bamarwe jing Kohan men ko para din matakadaw kane kamit ka khot ka wer yang aba dia piru kumju bansha ya baro ki ba ukun blay uwan bansha ngi dalade ngi dei banshim ya kata ka jinglong briu da ka bangis ngutu da ka bangi pediang ya ke jing jinjar ya ke jing yomat jong ki bahi ngasam jungi jong ki parlok jungi bat ki brew saudong keleng jungi kohan men ko para dei mata kadaw habangi yang hakmat kaduan kedupat ka jungblei menta ka janmit ha kane ka klemat token ngin pediang yalade bangilong kinong pop kum ukon sarong aria ubamare shaublei kupa da ka ba uduai upan map uang kopa ngamlong uta uba bidor bamen khot yang au kun penlong yang to khot yang kum wei na ka sikri jungpi ngiru hakmat ublei kupa hakane ka jenmet ngi pet ngi mare
ngi pai khmat shau bleu pa jongi bat ngi duai ya ka ju kan ka jing duai jing pen map khnang bau bleu pa unang pen khuj unang pen suba ya ka danut ya ka men sim ya ka jing im ba pop jing im barunar jongi da ka jing khuslai ya lagi jong ki pop bat ka jing kloi ban kala ka bamut ko han men ko para to ken ngin pai khmat shau blei da ka ka jing duai jongi ba ro lang nga phla hau blei badan bor ba ro pada pi ko han men ko para bangalale pop shibun da ke jing perkat da ki tin da ki kam da ke jing let klet da ke jing le palat junga da ke jing le palat junga da ke jing le palat bakrau junga namar kata ngakarpa di kamaria bakuj kabayai sa ka soti ya ke angel bat kirukuj pada pi ko han men ko para banduai nak banca junga how try ublei jungi ublei badan bor baro unis ne yangi mandalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukot amen. Da kejing kemen ko men ko para ngin ruai ya gloria kum kadak kejing kha yo jisu hak perthei bat hagadanot kejing im kejing e ngin shim kanambar arpusan kanambar ka ba arpusan
Kanembar Lais Ba Saupun Riu. Lais Ba Saupun Riu. Tungin ya duai Ko blei me wapen kemen yangi da kejing kemelenti kebaman laus nem ya kejing suspa jongi tuai bamangi kebapriang da kejing kemen ya ukun balakha marwe jong me unong suspa jongi ngin laruban pe da kejing sngan ya unong bishar jongi enda uan ubi imat basin sha rengkat bad me ha gajing along kawe jongaman sembaku ublay junam la junam Kajing pule banikong, kajing pule naka kitab Isaya. Naka benta ka Sion, ngan om sngap jar, bat naka benta ka Jerusalem, ngan om syong thai. Hadu ba kajing pengkesan jongka, kan dating syai, kum kajing syai. Bat kajing pen im jongka, kan dat habak klek, kum ka syarak ka bame. Gijaj benrew kin sayo ya kajing pengkesan jongpa, bat kis im baro ya kaburom jongpa, bat en sakot ya pa da ka kerteng batmai, ya kaba ka sintur jong utrai hi kan sajer, pan salong kapang singet, kaba pernai hakikti utrai, bat kapang singet sim hakakti ublei jongpa, en om sin shu ya pa karangli, bat ya kari jongpa en om kot shu kabakenja henrei en saai kerteng ya pa kajing kemen jonga kadon haka bat ya kari jongpa
kabala poika naba utrai ulas ngokemen hapa bat yakari jongpa en saya pen poika kumba usamla uya poika bat kathe suti kuntaru kishenrang jongpa gikun shenrang jongpa kinsakam kenti yapa bat kumta unong lej kurim usngokemen hala kanong lej kurim kumtaru ublei jongpa unsas ngokemen hapa gaktien jong utrai Nakasam kandai punriu kanabar yos pa prapusau kanabar yos pa prapusau ngin ruai kliang kentei shenrang Utrai badai yang oplating naron kilei balo. Wan lam shutrai barangka wan lam shutrai Jesu Krisnom silspa. Wan lam shutrai gizimnya hayi utrai wan terwa lakang Yang ulah Inskan pun rai kahok hukun ben rim. Wan lam shutrai barangka wan lam shutrai Jesu Krisnom silspa. Wan lam shutrai giziknya hayi utrai wan terwa lakang Banun bisyar
kajing pule nagikam ki apostol nom kalai kan riu kan yo ar du arsan habau Paulus ulopoi haan tiop padha Pisidia layeng ha sinagog pat enda ul aidak dagikti jong ulong ko para Israel pat pi ki bating burom yaublei tu shashkor ublei jong upat Israel ulejit ya kikwa temen jongi pat ulakan mau ya kajaj benreu menba kilesong pasa hari Egypt pat dagak sangti baklain war ulayalam no yakin nangta ulatung ya udah bet panlong usim jongki yauba ulakubur patong ngalas syam ha udah bet ukun ujese yau breu uba kadonut jonga kahun uba lut ya kamon jonga nakikun kiksiu jong une ubreu ublei ulesai ha kipat Israel yau nong penim ujisu kumba ulakular haswa kajingwan jong u Yohanes ulayalap ya kabaptisma jong kajingkala bamut ha kipat Israel baro padhaba u Yohanes ulajan dap kakam jong ulaong uei pitarai ngamlong uta henrei hadin jonga unwan uwei uba ngam songhok wat panloj ya ki cuti na ki kejat jong kani ka ktin utrai Utrai undon ringkat bat pi kajing pule naga gospel bakhu irkat kum ulukas Hagitogis ngi lami ka hukum na u Kaisar Augustus banto khana samari ya ka prathai baro khane kalong ka khana samari baningkong minba u Quirinius ulalong ulat jonga Syria baro kilalait ban ai kerteng yalade hasnong lajong te Joseph ru ulalait na Galilea na kasnong Nazareth sa Judea Shakashnong u David ya kabala kot Bethlehem namar ulalong nak iying bat kajait u David ban ai kerteng ya ledeng renggat bar kamaria ketenga ya tektin jungu kabala pun kun tihaba kiladon hangda kisngi bakkan kha kilapura
Barkala ka ia lau kon prang sngi, barkala sop ia u daki jain sop, barkala pin tia ia u hakas ngoid, namarba shim don jaka yaki haka ing basa. Haka taga jaka ladon ginong up lambrod halum kiba ia up meet ban peit ia laki kinuhon. Baru angel utrai ula pau haki. Bar kaborom jung utrai kalating shine halor jungki. Bar kila shepting haddu kata kata. Tayu angel ula ong haki. Wat shepting naba hakmi nga wandra hapi ya ka kubor babha jung jing kemen kabakrau kabanwan haki briyu baro. Naba minda kasngi hasnong udabid lakha hapi ya unong penim ubalong ukris utrai. Barkane kalong kadak yapi pinshem ya ukunlung bala sop daki jain sop bad bala pintia hakash ngoid. Bad mar kumda la pau upait billin pait bineng billin bad lem bad utau angel ki barwaya roya ublay ki ong kaburom ha ublay hajrong tam bad hakaperthei ka jingsuk hakibriyu yakiba u id e ka gospel jong utrai Koh men ko prabi hau Jesus Christ nang kong nong syap ngai ko play Christmas ahajar arpusan kabasuk kabakmen ya pibaro ai bau khulung jisu un pendap yaking kisem gicungi da gicungi gicingkemen gicing yamap bat gicingko gicingkia habaro gidkhon jong kaying kisem gicungi ka gospel menta kasngi ko men ko para kasdang da kene kentin ki baong hage to ki por hage to ki sngi lami ka hukum nau kaisar Augustus bantho khana Samaria ya ka perthei baro kawe ngide ban kan mau ko men ko para baka Christmas lasdang ya ka om ha ka temple ya ka Christmas om shem lasdang haka ying mane ya ka Christmas shem lasdang hakata kashnong jong ka Maria baru Joseph hanre ka Christmas kalasdang hagipor baka birthday kedon hapo ka jingsun syar jong kibahalor ngilabanong halor jong gibri kedon ka takabor ka ikhtiar banyu rod ikiwe Kibri kebelan ke bor ke ikhtiar ban le ben le kho ikiwe ne kita kibril kibanan ke ikhtiar ban bo ye ki an ki kanun kat kum ke jingkwa ba ke jing sngo tenat ki jangki wa Augustus klempep ulumulang ya kana kebor ne banti be ki pai ha ke hima ki sema khnang ba unla ban penmi ya kita kirkom lum khajna hagirkom ba pher khnang ban penyo ya ka yo ka kot ne ban pendap ya ka jingdon kam ka jangu bat Lukas mendakas ngi lang ba ka gospel ula penwandor ya kane ka jingkhayo Jisu hagipor ba kibriu kidan hapdeng kita ke jing shitom Kibriu kedan hapring kata ke jing shitom Lukas unong tho ya kana gospel open wandor ya ka jingkha ya Jisu ha kitab jong isia nong tholupa kalnong ka bakhandai kat khot ka baar ka ong kumne kaladon ka jingdom bat
kajing syai kalawan langba ujisu. Kaladon kajing dom ba kajing syai kalawan langba ukulung. Hakas nginong kong ngalai hapok maupun nakabenta kamasok nengkong. Ban ngidon ya kamas hapadeng kajing dom. Ban ngasdang ya kajing atu khana junga dakabangaong ngasngeu halde kumbangadon hapok akrem pubon. Komen ko para uisiano itu lupa habau kren sepang kajing dom. Om de tang kata kajing dom kabadon hakal leng sao dong jengi. Om de ta kajing dom namar bo om don light. Hari kajing dom kabau kedel leng bak kitab isiano itu lupa kade kajing dom jang kajing ting. Kajing dom jang kajing kulmar jingmot confusion. Kajing dom jang kata kajing du jingkermen. Kajing dom jang kajing sya yurod ya ka hok kasot kajengi. Kene kade kata kajing dom kabau isiano itu lupa ukren langba ka kitab kajengo. Ha kajugur kom komen ko para ngidon kamban kan mau bangira ke ya kade Christmas mentau snem ha kaju korukom. Klempep ladang ipet hakaliang kajingim jogi kun samla jengi kidon hapdeng kata kajingele kidon hapdeng kata kijing belin kiba makile se kidon hapdeng kata kajingdo jingkermen kajingwan kam bat jam dan hapdeng jengki kibala peja kajinge kejengki kibala jingai na oblei kijing belin kiba sneo kijing long kiba harukom kiba penduk jingkermen ya kajingye lenti jengki kumki kun kijang oblei. Klempep ngisdang ya kana kamas ya kana Christmas mentau snem ko men ko para hakabaging kisem ke jingi le se kidon apeng kita ka kendrom ka kendram ka jing bamias ngeu tho jing mod ukpa la ka jong kalenti ka kmi la ka jong kalenti ki khun la ka jong kalenti dan ka jing pang ka jing sitom dan ka jing karam ka sya ka jing bambiat ka kamai ka ji klempep ko men ko para yo le sing sedang ya kana ka Christmas ha kani ka benta kabas ngau siru ko men ko para ngihang ne ngilaban kemen ban yakan hoy yarisa hakwe per ki benta jeng ka ri jengi ki parlok jengi ki khun kristan jengi ki sya thombor ki sya khanglat ban rakhe ya ka Christmas ladang ipet haki news haki khabar ngini i ya kata ki jingjia ki baharukom ki bakini ki men ki para ki jengi ki yakando hakane ka sngi ko men ko para habang irakhe yakane ka Christmas ngi deban kan mau om de tang baka Maria baru Joseph ki yakando yakane ka jinge ngiru ngirakhe yakane ka Christmas let's say hakane ka rukom but hakata ka nongrim hakabala khayo Jisu let's say ngila banong balay bau balay banra ya kata ka jing penihar keput balay bau balay jubab da ka jing tambor da ka ba usiu keliang da ka ba sniu ya ka ba sniu ya kini ki brio ki ba yang persya ne ki ba penkulmar ya kana ka jing wan jeng ukun jeng u hanrei usiu keliang ya kana ka jing sniu da ka ba upha elau kun ba marwei sya kana ka perthei uisay nong thulupa kalnong ka ban riu kalnong ka ba khandai ka khon riu ka ong kumne lakhayo khulung na ka banta jingi badun kit ha ya ka bor sinsyar halor ka terpeng ka jingu kene ka dikata ka jingkular ka banengkong ka ba ubleu aingi habaw lapha yo Jisu sya kane ka perthei baune khulung unba ya ka lengkor jang ka bor sinsyar halo ka terpeng ke jengu kabar habau un sensyar unai buj teng tengi kum ki breu habang ai buj de ki we ngai buj de ki ban penihar keput ngai buj de ki ban le sniu ye ki we ngai buj de ki ban lorni ye ki we hanre une usim un sawan ban ai buj ka buj ka babaha ka ban yarap ya ka jingdon kam jeng ki we kabalai un sensyar da ka jingsuk mentakat sebangi pai kedan kata kajingnya snam kajingnya kan at kajingnya shun thlong mlo thlong sing kitma
kibangi hakaleng sadang ka perthei kidon tang ka jing ya kanat hapding iwe pat hari habau no sim un sawan un salong sim jang ka jingsuk un sawan ra ya ka jingsuk haking kisem hakidot not bat haka jing im jingi iwe pa iwe ngatrai ngikan mau bah yo snem ajar kan riu hakaba ka sorkar ka penbena bahaka step ka babut bar ki pesa ki barim ki jangi kinom ya yeshu ngakarmen don pring jangi ki bayeng da ki kenta hakmat jeng ki bang ban kaliang ki pisa ki jangi hakare ki kendiat sni haki airport ngi daki peu ngot daki spa ngot ki breu ki haban up ya ki flight jeng ki namar kendit kensan ka company Indigo ka penbena balak cancel ya ki flight jeng ki baro hado hajar tam ki flight man la kasngi ki sya cancel dan ki beri ki bamla ban late tho ya ki exam jeng ki bala prepare da ki snam na ka banta ki exam jeng ki haban up shi snam dan ki beri ki bamla ban ya kendo ya ki bait bathon ki jeng ki badan hapdeng ke jingpang ka jing sitam dan ki bamla ban ya kendo ki khon jeng ki badan hapdeng ki jing sumar ki surgery ha ki hospital ko men ko para kene ke kita ka reality ka bamangi baro ngiya kendo ha kene ki imlang salang hari habau no sim jengi un sawan ukular ngi bon sawan ra ya kata ka jingsuk hangi iwe pa iwe barhaba kana ka kubor kami u Joseph bat ka Maria ki haban ya sepo Bethlehem kum kita ke nong syong shnong ki babaha ki bakit kia la ka jong kamram u Joseph bat ka Maria ki haban le sepo Bethlehem bakata ka jingyai lenti ke jengki om da ka ambulance om da ka flight om da ka kali hanre da ka kada haka baka Maria kahaban siyang halor kihaban yai top si top hado baginda poy sepo Bethlehem haka na khilip mat kapor baka kajingkha jang Maria kala poy pero Joseph batka gihap banyai ya kane kalenti kabas ngau si kalong ba anda kala poy ha Bethlehem om don jing basa nakabanta jengki ngide ban kan mau bahak na kapor bakiyai sepo Bethlehem kedai kapor jong kejing la niam hapo hak itu kipor om dai namar ba om don ying basa hanre lada ki ailat ya kini ki arngut bansa hak ying kata kamut lakumno kumno sau pausngi enom la ban pendon kam ya kana ka kamra baka Maria ka pendon kam namana ka banta jeng kiju kasnam ka dong kata ki eke ka bakarpang bar ka kenthe ka bapun kun kahaban ya kata karat ka bakiong right of purification ne ka jingpen khot yalade ka ba simpor hado sau posngi kitrai jeng ide ing basa kis ngeu tho lada ki ai lat de ka Maria kata kamon kan collapse ka business ke jengki sau posngi kinom la ban ai wai no ya ki wei pat de na kata kadau ka babahatam na ka banta jengki ong ya ka Maria ba om don ying basa ba om don ying basa na kabanta jengki ko men ko para kane kade kata ka jing shem jengki ni ki arngot haba kile sepo Bethlehem teng haba ngile ro haka jingim jengi kung gibreo haba ngile ki office haba ngile ban ne kendo ya keno gibreo ka jubab jengki ka long teng ka bas ngeusi wan la shai wan la shisngi wan hadin shibnai badandang ngila ken ya ka bai kali ya ka bai le bai wan jengi ka kham bon ban ya kata ka ya ban ya kata ka jingirap ka bangiyo kene ka de kata ka reality ne ka jing kendo jingi ko men ko para bar ka Maria kala khayo kun om hakaying pakidulan klet no ya kaying pakidulan om shem lakhaya ukulung jisu om tang hakaying brio hanrela khayu hakasem jengki merat baka jakathia jengu kalong ka singoj ka pliang ja jengki merat la khayu hakasingoj ka pliang ja jengki merat ka Maria klempep ka Maria ba Joseph kipdon hapling ta confusion u Joseph hakawe ka liang
Uhapan digest ya kata ke kabaw yo ngeo na wangel. Baka Maria kan sapun kon. Berkabar uhapan late cepat Bethlehem. Kabalai menta dan jaka ban pentia ya ini kulung. Hab ban pentia yu hapok kasem jong kimrat. Bat kabalai ko men ko para. Kakubor jong kajingkai yo Jisu. Shem lapan bena ha kibaruspa. Shem lapan bena ha kisim. Shem lapan bena ha kitu giying kisem kibadon ba em. Henry lapan bena ya kana kakubor jong kajingkai yo ha kinong up lang brod. Kinong up lang brod ha kitu gijuk. Kilong gibri kibapok tam. Nama beli kata ka profession ka ba kile ha ka jingim ka jengki. Le singila bandong bagi don kata ka night shift ha ka nakapor. Ila bandong kita kibri ka don ka status ha kim lang ka salang. Ila bandong bagi niki kinong up lang brod kibam don ka voice. Kimla bandong ya kabade ni kabamde kimla ban pli yala ka jong ka shintor. Hari hakum kini kibriyo kiba kaim lang sa lang kakeniki kiba po hakum kini kibriyo kiba kim lang sa lang kakeniki kibamdan kata ka status hakum kini kibriyo kibamdan kata ka right ne kata kabor ban kren hakim lang sa lang uangel ulapan bena ya kata ka kubor babaha klempep kini kibriyo kaladan kata ka jing shifting kelating her yo ala se ka de karenga yo ala se ka de ke basniu kabawan haki hakapor baki ap ya kini kilang brod cengki kila don kata ke jing shifting ngiro ko men ko para ngiya lang baka ne kalenti jong kata ka jing shifting ya ka jing pang ka jing shitam ke jing shifting ya ka jing bamla ban pendap ya kamai ka ji kam tame ha ka tekipor ba ka business ngi kambiang baha ngidon kata ka jing shifting ngidon kata ka jing shifting habang ngile pop ngidon kata ka guilt feeling yo la se ublay una map ya ki pop ki sang ki jengi de hakum ka por habang ngidon kata ka jing shifting wangel loong haki what shifting pin shem yo kulong balakha ha ka shingoy Yaw bala sob la spine daka jain sob kilet bat maneyo namar ude ukun jang ublay kene kata ka kubor babaha kaba wangel uai ha kinang up lang brod mandakas ngi ko men ko para ha kane ka mit pe ngor Christmas jengin kali alade hang nong idon yo la se don apdeng jengi ka bashim ya ka jaka jong Joseph kiba don apdeng kata ka jingkul mar jingmot kum ki kmi ki pa ngidon kata ka jingkul mar jingnon shanong in pai ke ka bangan le teng kawan kata ka jingkul lat ha ka jingim ka jengi ngikul mar jingmot confusion ha ka jingim ka jengi ngilong kum Joseph obayai lenti syapo Bethlehem yo la se dan apdeng jengi kum ka Maria kabapli ka bahap bana yaisha ya kane ka jingsu jingthar ngila ban kli ya kilong kmi hangne kalong kumno ban su ban thar habala de ka por ban khai i khulung kamlong ka basuk ka haban ya kata ka lenti katno ka jing sngosi kadap ya kane ka long ying long sam yo la se ngiro gilang kum ka Maria ha kane kasngi ka bangira ke ya ka Christmas yo la se dan apdeng jengi ko men ka para kibalang kum kata kinang up lang brod kibas ngeu po ya la de kibaong halade ba om dan jingmot syo kana ka jingim ka jenga ngila do no ya ta ka self esteem ka jengi ngila penrem ya la de ngila ken po ya la de koh men ko para yo la ser ko ban kata ka jing shifting hangi iwe pa iwe manta ka sngi don kam ban kali kano ka jaga bagi shim
hakan ka sngi ka bangira ke ya kan ka Christmas bar shishu ble upan kan mau ngi ne ukali ngi uklem ong ngi kumno ngira ke ya ka Christmas how no snem baladep hare ukali ngi kumno ngira ke ya ka Christmas menta ka sngi kajing ble ka bar ka bangios ngero ka kam jeng apostol ka kren chipang kata kajing kaya o Jisu bat kumno u Yohanes Baptis wala long tau nong prat lenti u ba pengkre ya kata kajing wan jeng u Mesia bat pengkre ya ka da kajing khot jingwer ya ki pai jeng u ble ban pai sya kajing kala ka bamot kini kisngi jang kajing pengkre jing ya Christmas kam tame kisngi novena klempep ila shim ya kata kalat ban nesuk ila de ba oblay lang baka sakramen jang kajing penyesuk amde namar tang namar baka balang kabu ya kane ka rutin na kabanta chingi hare klempep ko men ko para ngila shim benta hakane ka sakramen jang kajing penyesuk da ka banga don kam ban ken mau banga don kam ban penyesuk ila de ba oblay banga don kam ban kala ka bamot banga don kam ban rakhe pura ya kane ka Christmas jong usnem arhajar arpusan hakane ka sngi tengin kan mau bau play ubu ya kane ka jingkli hangi iwe pa iwe bahang no lakha ya one uklong Jisu yo le se lakhayu hakite ke benta ke ba mapi bat manga ngim kwa ban khayu lese hakikam ke jam ke bangile lese hakaing ke sem ke bangadon don na pring jengi ko men ko para lese kiba ngeu si bangadon hakane ka ing ke sem kiba ngeu si ba ini kong ilong image nga ba ini iba ilong ipa jenga bangawan na kane ka jait ka kenja don lese na pring jengi ngim kwa ya kane don lese na pring jengi kibam kwa ya ka kam ka jam ke bangile ngakutlat din nakataka daw langalong no hikayro nga si hikay tangdep langa tray office ro nga tray tangdep na marbali bangam kwa ya kanaka kam ka bangale yo lese mantakas ngi u Jisu ang ngi de ban khaya nga hakum kutu kebenta ka bamapi pim kwa banle ha ka jing im ka jongpi yo lese dan apdeng jengi ka badan apdeng ka jingpang ka jing sitam ban ngisngeo halade baka Christmas mentau snem kalong le no namar ba ngam don hapdeng kata kamet ka phat ka pakoi bakhia yo lese u Jisu wang ngi we pai we pa de ban khayu hakum ka ne ka banta jong ka jing im ka jengi ko men ko parabi hau Jisu Christ hak ne ka sngi haba ngi lumlang sadong jong ka ne ka duwan ka dopat par haba ngira khe ya ka Christmas tungin kan mau barangkat bat kini ki jing penriam rangkat bat kini ki jing ruai ki jing put ki jing tem ki jing ruai ki jing bam khawai ki jing lek kemen ki bahar rukam kan mau balak hayo Jisu hakikep ki ba kamaria baru Jisu ki ba kamaria baru Joseph kim pe phang ka ba bleu labu na ka banta jugi ngiru hakano ko ka banta ka bangidon tungi rakhe pura ya kana ka Christmas haying asem rengka pagi kon hakabalang hakilok ijo tungi rakhe pura ka tungin pidiang ka da ka cingkemen pada ay bo Jisu ba ngin sayabam yasip hakane ka Eucharist pakhoy un kor khokor do ngi iwe pa iwe bat unai ya kata kejing ka bangidon kam hakajing im jingi ka paman lakas ngi say sinbiang kublay Christmas basuk bakwen ya pibaro do ublen kur kukordo ya king kisem gichengi bade kicing temo jengi baro enyero yo Jesus Christ So bhayang
Ngin shim kan ba lai spa nrupo. Lai spa nrupo. Kajung duai ke rungit Koblai kukpa ubadan bor Hakane ke jenmet ke bangirake Ya kasngi ka jungukun bamarwe jungme
utrai jungi u Jesus Christ u Jisu u Emmanuel u belai badan bat ngi wan ra ya ke jing don kam jong ke perthei jong ke balang jong ke parish ke jungi jong ki ying sem ke jungi bat jong ke jing im bamarwei jungi tos ngap ya ke ne ke od ke nam jong ke ne ki khon ki jong me Nagabantak pabako jungi, ubishop jungi, kilando bat ki katekes jungi, ba makiro kindublong kadur, jong kacing bah, bat kacing isnai ublay, ha ki breu, balapen kamti, ha kacing sumar jongki, ngi kerpat yame kotrai, Nagabenta kane garimpai kistan jengi. Bagi bomlong kistan saudong jengi. Indup syam bangilong ki angel. Ki bailame ki syau nong penem jengki. Ni kerpat me kotrai. Nagabenta iway piway nangi. Baga nagasngi brom Christmas. Indup syam hangi light nakapop. Ngesuk para breu. Ni kerpat yame kotrai. Nagbenta ki Kristan baro bakindup kendu jingmut bakai kai ke bom yalam syaublai kamlar kam setia henrei ke jingkemen bat ke jingsuk jungu kilong ki bakor dor sisha ngi kerpat yeme kutrai Nagbenta ki bru baro ki badup mat ya kebor jing e nong pen em jungi habalo sha hau pen em yaki ngi kerpat ya me kotrai Nagabenta ifada Paris Pris ki jongi pada Nicholas Mayong bau play try kenrat nang don berbor ringkat pati unang these halor jongi ya kejing start ba kejing simpang berbai khulung Jisu nang these menang kerkui Nagabenta ifada lijo ba ifada jobi bau play try kenrat nang don ringkat robat ki hakikam ki jam ki jongki hakijing tre jongki hakabalang makin nang laban syakri kam ha susu ya ublay hakijing im gujongki ke paman la kesngi Nagabenta ifada Marcelinus ibadan rengkat batni to ai bau ublay try kenrat unang these halor jongi ya kejing kerku nang ai i kamat ka bukoj bukhia nang laban syakri mat syarai ya kalingkha ke jong ublay ido ai kerpangru Nagabenta sister ke jongi ibadan hapok Paris ke jongi bau ublay try kenrat unang these unang don berbor ringkat bat kingi ha kijing tre kijongki kham tam e man penroy ya kebalang keba ki deban pej bat ban khimi ido ai kerpangru Nagabenta kirang ba balang kinong pej bat kinong tre balang baro bau play try kenrat ling bai khlung Jisu nang kerku kerdo eki makinang la ban le sibun ki e Nagabenta ke brom ke bakrau ke jong u Nagabenta kan ngi kerpat ya me ko try ngiduai Nagabenta ki para Kristen gejungi ki bahakeleng sedong perthei kerpang por India jungi basya gejing syaban ben tang nagadau gejingej kham tame gitu hakito gijenla ki ba kimla ban rakhe ya ke Christmas mentau snem ai botrai unang don rengkar batki berkum juru utrai Jisu unakta ya kedanot jong gitu ki ba khanglat gitu ba pensidom ya ki pa Kristen gijong oblay giduai Nagabenta ke jingkelak bomod ke jungki ngi kerpat ya me ko try ngi duai Nagabenta ki bapang besitam setelah ke perthei kerpang apo ke Paris ke jungi ki bahaying hasam jungi ai botrai un kta ki kham tame khulung Jisu en kha hagadonor ke jungki hagajing kwat ke jingkhia jungki ngi kerpat ya me ko try jar ngi bo ya ke jing duai Ibu akmat jung trai ya gejing kwa gejing trang ya gejing angnut bat gejing dan kam bamarwei jungi koblei ko pa nong bo nong tau nong ai banta nong sambanta
Kini kedai gejing duai, kini kedai gejing kerpat, kini kedai gejing dan kam, ki bangi labu akmat jong me. Ha kanai kamit, ke bangi rakhe, dan buram ya kesengi kau kon jong me. Tos ngap, to ai berdepan urlang, ya kini baro, ha kejing im jongi, ha kepertei, bat ha kebalang baro kawai, lada kilong kat kum kamon jong me. Ngipani kene, dau kres utrai jongi, amen. Insyim ke number Lais Pa Prapundrew. Ke number Lais Pa Prapundrew. Toduai ko para baka jengknya jenga bat jongpi kan long bapriang guna kemadu bleu pa badan bor baro. Nya kecil jengpi na kebenca kecil robat berom bat keceng kecemu kajeng mentoy ngi balang buku jemu baro kowe. To ai hangi ko try ngi kerpat kumba melapan kloy ngi ban priang lepa. Da kajeng sekri basirham yakin agis ngi kraw. Kum taruan penpau yaki ya kajing sedang jang kajing suspa jangi dau trajungi uci so kres. Utrai udan ringkat bat pi to kentiu yalaki danot to
Tonginang utrai ublay jungi. Da sisya kalong basong hak bat kabadai kadai ti jungi bat ka jing penem yangi. Haman lakapor bat ka jaka banai ngu yeme. Ko kan rat ko kpa bakut ko blay badan bor bat bom jukut. Namar ha ka jumaya jong ka ktin kabalawan lengdo ka jing syai batamai jong ka borom jong me. Katan syai yakikmat jong kadanut jongi. Kenang ba kumba ngi itu yau blay bapa wahangi an kring ro yangi lengba jong u. Ban i yaki ki ba ngimla ban yo i. Ban amar kata rengkat bat ki angel bat ki arkangel ki ketsem bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka beneng ngi ruai ki jing ruai ro yame ban ngi pen bena klem sange. Lai spa kandai poar. Da sisya melong bukhoj kotrai bat kadai hok babaro kiba melatau kin ya ro yame namar lengbau kun jung me utrai jung yu Jesus Christ dakabor bat ka jing trai jong umen sem bakhoj me ai jing im bat me pen khoj pen kantang ya ki e baro bat mem jusange ban lum halade yalau paj knang ba nadu bami hadu basep kasngi en kenya ya ka kenya en terwa ya ka kenya ka kriam bakoj sha ka kerteng jong me namar kata ko try ngi kerpadrit yame badau ju men sim men sneu bha ban pen khoj ya kene gi jun ai ki bangi lawan ra ban pen kentang ya ki bakin kelalong kamet bat kasnam jong ukun jong me utrai jongi u Jesus Christ ubala hukum yangi ban pen menta ya kine gijing maya namar ma uhi hakamet balaiti no yo ula shim yokpu bad gbangu yame ula ker duai kerku ula kedia badulai halagi senran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kebenta jongpi ha kejukurkom enda lalayabam ula shim yakukuri badak bayangu yame ula duai kerku badul ai haka halagi senran uong toshim batodi na kane pibaro namar kane kalong kuri jong kasnam junga jong ka jutang batamai badbom jukut ya ka ba enpenmi na ka banta jongpi bat na ka banta kibabun na ka banta ka jingmab ikipop tole ya kane ban kan mau yanga
Kajing maya jong kajing ngej. Namar kata ko try kat bangi penmenta ya kejing sha shitam bapan laj em jong ukun jong me ya kejing mi pat badon burom jong u bad ya kejing kiu jong u sha beneng badru kat bangi ap kmilanti ya kejing wan biang jong u ngi terwas ngengu hame ya kene kejing kenya ke bakhoj bad ke ba em ngi kerpad ya me topej ya kejing terwa kenya jong ke balang jong me bato kubur ya ujing kenya uba da kajing yab jong u melamon ban penyesuk yang ibat mehi to ai bamangi ya kiba enpsa da kemet bat kasnam jong ukun jong me bat ya kiba en pendap da umen sim bakhoi jong u ngin klalong kawei kamet kawei kamen sim ha ukres to un penjana yangi panlong kajing terbabam cikud hame Kerangbangi long ya kenong pateng lembar ki bala jid jong me kerpangi renggar bar kamaria tei sude bakhuir ka khamei jong oblai renggar baru Joseph bakhuir kurim jong ka lembar ki apasol bakhuir o Francis D Sales bakhuir renggar bar ki khuir baro hakiba ngi shania ban yo jingerap naga jinge saidlam baklam kut jong ki hakmar jong me Ngigarpar ko try to ai bao no jingkya jing penyesuk jingi un penroy ka suk ka sai me ka jing penim ya prathei bara ka we dos ngobha ban pen scam me ka jinge ba ka jinge ya ka balang pilgrim hang ne hasla prathei rengkat bar shakri jong me uliyo ukpa ba kho jingi u welbet u bishop jingi ka kan hon ki bishop ke lengda bara bar upai bara yaw ba mala pelong u jong me dos nga be ka jing dawai jong ka ne ka ying ka sem ka babal khot ba de lumlang hakmat jong me kok pa ba isbon ha ka jing snei jong me de lumlang halade yiki kun jong me baro ki bala sapriang hasatla ka perthei ye ke men ki para jing shendang bat kan thei ki bala khlat no khamtam e ki ba thon bat ki ba hing sem jingi bare ki to baro ki bala pensngom bahai me shiwa begin khlat na ka ne ka jing im to pediang ki da ka jingi syaki hima jome hang tangi kermen bandon pangin hon lang da ka buram jome dau kristu try jingi dau ba mathe sei hak perthei ya baro ki jing bah Dau lembadu badhau kan long ame blek pa badan bor ha ka jingelong ka we jongomen sem baku barok borom bar ka jingyaro chunom la chunom Kumblah kumingi daw nong panem bat kumlahi kai ngediktin blengi not ban ruai Kupa chong iu bahabneng kan long ka bakut ka gerteng chong mem kan wan ka hima chong mem kan long ka mon chong me aka kendau kumbahap neng to ayangi mentaka jingbam jongi kabalagasngi bato mabyangi yaki rengkang jongi
sumbangi rumima Yaki bales new yangi Badwad yalam yangi Shaka jing penshoy Henry topen la yangi Nakabasneu Topen la yangi Ngikirpat katrai Nagajing sneu baro Hagajing spoon chung me Toa jing suk jing sanya kisngi jungi Kenang bada kajing rap kajing isnai chung me Ngin lai barabo nakapop Bagin yo jing idana kajing jinjar baro Kad bangin ap kemilin tia kajing kerman bakuj Bad kajing wan pachung nong penem chung iu Jesu Christ Nama kachong melong kahima Kachong me kaborbat kaburong Junom la junom Kotra Jesus Christ me belang ya ki apostol jung me Kajing sungai api kajing suk jung anga api Wat pe ya ki pop jung i Henry ya kajing e jong kabalang jung me Badha kajing spoon jung me to ahe kaya kajing suk Bad kajing tali kawai Kat kum kamon jung me Mame ubim bebersen sya junom la junom Kajing suk utrai karan barabor rengkat bat pi Dab da kajing kajing isne bat kajing kajing blay ko hanmen ko para tongin ai kada kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat Hakmi ukun lang broad jong oblay Hakmi bukid no yaki pop jong kepertay Suk yangi bala syakot syakan aga jing kawai jong ukun lang broad Ko kan rad ngam syong hak memandrung apa kaying da jenga Henry syong tan diketin kemen sim jenga kan sakyahi Kemet berkesma mokres kan ribat nilam ini syak jeng em nom jekut Ngin shim kanambar kaba arpo. Kanambar arpo.
ngin shim kanambar ars pa arpaway kanambar ars pa arpaway kajing duai jing lekmen jubili arjar arpasan kuk pau bahabneng ai ba kajing nge kabemila ai hangi hau khun jong me ujisu kris uhenmen jongi bat katli ding jong kajing e yak balaklang kidonul jongi dauman sim makui kan kirsiu biang hapo jongi yak kajing kemen balak ruku nak menta kajing wan jong lima jong be tuai kajing e jong e ban kala dur yang isya nong bet bom juhat jong sembai jong gospel to ai dur sembai in kan kala dur na shapo kolong riu kamat riu bat ka perthei kamariam horo awe ha bating kmilan di batikna jong ka beneng bat kmai bat ka perthei bat kmai
Habanda la jok thioi ki bo jok kaching snew. Kaburom jong me kanting shan junom. To ai kaching ai jok kaching lekmen. Kan kersubiang hapo jungi. Ki pilgrim jok kaching kermen. Ya kaching anggur na penta ki spa jok kabeneng. To ai penta kachuk kaching ai kan pilgrim yang kene kaching kermen. Kaching suk jok nong spa jungi. Asatla kun te. Ameu ble jungi. Ya bala ku junom. Kanong kaburom kaching aro. Junom la junom. Amen. Kupa jungi. Ba neng kalong Kalong kabakhoy ya kerteng jungi. Kenuan kahima jungi. Kalong kamon jungi. Kendau kumba habneng. Tuai di mata kejumlah jungi. Kebahala kesini. Bacama bengi kerengkang jungi. Kumbang gerugi mabi kebeles newi. Adwa dia lam ningi sakajing pensoy. Android depan jungi nak kebasni. Amen. Kublai Kumaria. Kabadap kejungi. Putra mata kuya panate inte. Wala kerkuya sok po champa Jisu. Kamaria bukut kami jong lay kedua nak banta juni kenong pom. Benta berapor juniap juni amen. Kaburom haupa berapun beramasi mukut. Kumba belalong kemeningkong kunci mentau berapor Junam. Amen. Tungin ya duai. To ai ni kerpat ko try bangin yo jing klein na ga jing rakhe ya kasngi kha jong ukon balakha marwei jong me na ba na ga jing maya beneng jong u ngila yo ban bam bandi ubai iman basan shar junam la junam amen ngu ka kli jong pi pediang ni jong kerko kerpang jong khulong Jesu Utrai dan rengkat bat pi to ublei jong kaching baha bom chukut uba da kaching wan long breu jong ukun jong u ula bekrat ya kaching dom nak pertei bat kaching kha badan buram jong ukun jong u ula pan pernai ya kane kamit kabakan tang tam ubekrat napi ya kaching dom jong kapap badun pan pernai ya gedanut jong pi da gajing shai jong kahok do blei walamon ba ya gajing kemen bakrau jong gajing kha ba penlaj im jong ukun jong u en penbena ha kinong ap long brod dau angel un pendap igdanut jong pi da gajing kemen jong u badun penlong ya pi kinong ya lap ya ga gospel jong u amen ba do blei Upadaka jingwan long breu jong ukun jong u lapan yeso ya ki e jong kapertei bat kito ki jong kabeneng un pendap ya pi daga jingai e jong jing suk jong u bada kamon babha un penlong ya pi kenong yo benta na bat kabalang habneng abneng bat ga jingkurku jong ublei badan bor baro ukpa badukun Pada mensimba kuj kani harapi bad kansa bad pi junom. Amen. Tolai suk id syakri bad penbena ya kejing kha ya kulung Jesu da kejing emba bha jong pi. Is ngangu ya blai. Insim kenembar arpulai. Kenembar arpulai. Shakti gunung ablang kajing